Te menta ka singi don hang ni bat ba ken pham ki ba chit khot kong price te ka ai ka ba pi don kam ban ong yang kum ki student jong i ba kot Tengah kipok yang ipis nang trace tom, senang continue ban keep learning, senang kulis, senang use abah jing kai jong bakut, ini kai pi agak lenti kebadai, kungi content creations and welcome to the content creator community. Content creation community ipi yang sampai ipi ini we are so welcome. Don bapa pila ban pendon kam ni kasap ko jong pi. Then euro ipai ba aku ban euro ipai ba pas ngababan support ikini ki perlok jong i ki ba dang susdang kini gede ke jing stang gede ke don kam ke jing kersan ke jing support meliang jong pi. Tang tai ku flash pun. sa kersan lang ini mo Ingin sekersan mo naliang jong i ingin kersan ban ngi abet tup tap tu subscribe button. Tang bang ila tang sisin mo ban subscribe subscribe tang bang in share in song i quite ba tayo the piro sebut i content ni become long more valuable bala banyo jing mentoy i quite ba i amban kin subscribe i channel jong pi tang ba ki isne yu pi make sure bagi bro can subscribe i channel jong pi i video jong pi that they're getting something out of it, something value, good information or anything, then only kalong valuable te yakin. Otherwise tang ban shufos te ngila ban shufos tang menta man lasai tang ba mlara natin. So that's why we need to put good valuable content. So tang katai te hang ni wan ai ka kam jong i ba wan hang ni wan di hang ni ngidon hang ni ke carnival Shillong carnival kadai ka trade fair balong nadu shitrik kado sautrik tengi negali yang jongi ngidon ke clothing brand ke in block pila ban pen gini ke stall jongi hang ni ngidi ki ya satu toy tingi di ki jan jongi hi ka brand jongi hi ki jan jongi ki sopti jongi nadu ki t-shirt nadu sweatshirt hoodie ki short pant ki trouser pila ban yo hang ni pila ban order lang ba website jongi ro lengba website jongiru pila ban order nblockclothing.com hang ta pila ban yo ki jan ki patias ki ba tip top ki ba premium quality hoi ni kwa ba perlong iki nong Meghalaya jongi ba kinong bid into fashion marngidon kam ban riem man phong akabat day akabai kababas Relation pengen sa buro ya ka website ko ka description mo hoi sebut phone number ro chalo